Pynpra noh u Messi ïa ka record jong u Maradona ha ka jingïoh ki assist ha ka World Cup. Namar u Maradona u la ïoh phra tylli ki assist, mynta pat u Messi u la ïoh haduh khyndai tylli ki assist. Kumta u Messi u la shim pass noh ïa ki assist jong u Maradona ha ka World Cup. U Maradona phra tylli ki assist, u Messi mynta khyndai tylli ki assist. Da ka jingkmen bad jinglung mynsiem jaw mad u Messi hadien ba la jop mynta ka step ha ka jingïalehkai ka knockout stage round 32 pyrshah ïa ka Cabo Verde. Thaw record ka tim thymmai ka Cabo Verde ban ïalam shaduh ka extra time pyrshah ïa ka world champion ka Argentina. Namar haduh ka 90 minit ki la ïakhaid da mar shi kol. Bad ka Cabo Verde kam shym la mad ïa ka jingshahrem wat ha khmat ka Spain bad ka Uruguay. Ka ri kaba dang don tang kumba 5 lak ngut ki population, hynrei ha ka jingïalehkai mynta ka step ha ka knockout stage round 32 pyrshah ïa ka Argentina. Ha kaba haduh ka 120 minit haduh ba kut ka extra time, ka Argentina ka la jop ïa ka Cabo Verde da 3 la 2 kol. Paw biang ka kyrteng jong u Vozinha pyrshah ïa ka Argentina da kaba u la ïoh haduh phra tylli ki save bad hynñiew tylli ki save pyrshah ïa ka Spain. Kumta dei ka jinglah ban ïalehkai bha jong u rangap kol jong ka Cabo Verde kaba la shem jingeh ïa ka Argentina ban ïoh thep kol. Hynrei hadien ba la kut noh ka jingïalehkai pynpaw ka jingburom markylliang u Messi bad u Vozinha u rangap kol jong ka Cabo Verde da kaba ïa khublei kti markylliang. Bad u Vozinha u pynpaw ba u Messi u dei uta u God of Football. U Messi haba ai jingkren hadien ba la kut noh ka jingïalehkai u la ong ba ngi la tip lypa ba kane ka jingïaleh mynta kan dei kaba eh namar kane ka tim kam shym la shahrem wat ha khmat ka Spain bad ka Uruguay. Ban ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong ka long shisha kaba eh, kumta ngi la hap ban sdang ïalehkai da kaba jai jai. Hynrei kaei kaba la jia, ngi la duh possession katto katne por. Bad ngim lah ban lehkai bha pyrshah ïa ki kumba ngi la thmu. Kumta ka jingkhlaiñ jong ki ka la pynïakhaid noh pynban da kaba shim ïa ka kabu ïa ka jingduh possession jong ngi. Kumta ngi shem ba kane ka dei ka game kaba jwat bad baroh ki knockout games ki long kiba kham pher, na kata ka daw ka World Cup ka long kaba kyrpang. Bad ngim shym la kheiñ tang na ka kyrteng jong ka Cabo Verde ba ka dei ka tim kaba thymmai ba ngin don ïa ka jingkheiñ sting, hynrei ngi la tip lypa ba ka Cabo Verde ka don shisha ïa ka jingkhlaiñ bor ha kane ka World Cup. Kumta ruh ngin sa bishar ïa kaei kaba ngi lehkai mynta ka sngi ban nang pynbeit ïa ka jingbakla jingduna ha ka jinglehkai kaban wan. Ha kaba ka Argentina ha ka round of 16 kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Egypt ha ka miet jong ka 7 tarik, bad u Messi mynta ha kane ka World Cup u la ïoh hynñiew kol na ki saw sien mih madan, uba la poi haduh 20 tylli ki kol ha ka FIFA World Cup history. U Vozinha haba ai jingkren u la pynpaw da kaba ong ba naduh mynshuwa u la ong ba u Messi u dei uta u God of Football, hynrei u sngewkmen palat pat ba u la ïoh ban lehkai pyrshah ïa ka Argentina. Bad u Vozinha u dei ruh u rangap kol uba don ïa ka jingkyrmen ban don wat ha ka list ban khur ïa ka Golden Glove. Kumta ha ka round of 16 ngin sa ïohi ïa u Messi ban lehkai pyrshah ïa ka ri ba don u Mohamed Salah, kata ïa ka Egypt.